ha kasngit lengku dap snem ke basispa prap kandai jong jingklat no usim don nam gari kasi utirat sing sim usim jong himan nongklau kata ha kakhanyo trek unaitung arjar arpsau ki nongilam bat kit khot jong seng riboy people's council ha jingilam jong president uba Jason Lennox nongrum renkat ki nongilam ki bahakmat kaseng renkat ru kit khot kilalej ban bu sentiu hakmat durmat bashir niang jong utirat sing sim ubudan school JNV nyang bari hariboy district. Haba jingkran lengkot hadin bala pendam ya ka jingbu sentiu uba Jason Lennox nongrum ku nongilam bahakmat du jong seng RBPC ulong ba ka jingwan poi jong gidkhot ka seng ban wan bu sentiu kalong ban penken mau bat ban phaidin biang khendiat sikipor manbau sim tirat uyang ban yada yala ka jong gari na ka jingkentur bat ka jingle dan bor jong doli hagi tagi por da ka babu ya ka jingkentu ya gidkhot jong seng nengkong bakin bu ya kijingkan mau ya ke mensim ke besenrang jong neus im bakrau ke kasi bat ban bot ya ke nuksa ijaj benreu ke balong dak benta ke jingne scam jong jaj benreu hapo ke jelah burom ya ka lengkuk seniap ka jong u riu krau jong jai bendu jong ni in pelong ya ka jing sabjar ka bersimi ka jaka ka ba ai mensim ya kat we pui dukhot jong gajai menriu bawan ban yu jat hapo jong kane jaka I vice principal bat lem ka team naka JNV naka lian juga seng ni semua ban tempau wa kublai shibun ya ka jing ailat ka jong ti bangin wan hangni bangin donlang rangkat bagi dukhot kane ka jing lum jing elang jong mentak asni kumala mai phang da u shom knor jong ni program dukhot kadai ke jipun kemau yang IP iwei pa iwei ya kini kisngi kibangi ni mentah larangi kertiang din hoi kini kisngi kiba lese la benong shispa prapu kundai sinem kat kum gaji jingking bat uni usim tirot sing larangi pej ya kerta ka jong u kamde kerta ka bala rangba bat ka bala no ya kerta haga jinglong samla ka jong u la ban syukan mau ba uladai uwe na prengki dekhot jong gajai penreu ubadon ya kata ka jingit kli ban yada ban penek pensa ya karib gajai penreu jomi bat la banong ba nadu bala khal apun kumang yala ban yo lomba ki record saki jingtho ki ba per hakikat praspa snem bat uyap no hadin tang lai pusan snem jong ka jingit ti ga jong hasla jong ne perthei kai ga bang ko an pasyat kalong ba usim tirot sing uim tang lai pusan snem kata bat ule ya kikam ki bakum gajai penreu ni ha ban ngu benda mi u kat adu kini kisngi ki por ki ya ki bamenta kane kalong gajing penken mau bat gajing kli yang IP we kat no mi ngin IT ya la den namta kari bagajai penreu la usim tiro sing lai pusan snem ula ban yele pasya ya ka sarkar jugi doli ha ki tu snem ki balik sela benong hagajuk ka jingbom don jugi teknologi ka juk ka bom don ni ki spa ki pro ka duk jong ka jing ka jing sadin jong ki por ki gisne menrei ula ban lum ban lang ya ki pat ki hajar jong ka himan ongklau ha ki gisnem ngatrai kaladei ka por yang IP we bangin shim ya ka jing kli ba ngiru ngi hapan lum ban lang ya ki khun samla jong ka district ban penken mau ya ki bangir ngidon ya ka benta ka bakrau ban ai ya ka babatam nak benta karib ka jai penriu kumbala penken mau shisnem manusia habangi ken mau ya kalentiat jongi kum ka kunhun ka people's council ngibu ya kan ka sngi mentaka sngi kum ka sngi foundation de la ne ka sngi ka bangi ngi pen khai kan ka kunhun ka jongi da ka jingmut ba kan ka sngi kan ngai pen ken mau yang IP iwe bangi hapan wan man la usnem hakmat jong sim tirot sing ba kan ka mensim yele ka jong u ka mensim yele kan pendem ka jong u kan rung hanga hapi iwe kata kali ke jingmut ke bahmat ya jeng keseng namar bala dangi pet ikino gijai penreu kidon bet yau kla ka wat kidon yau riu shulur hene nak jai penreu ga jongi nginom la ban kan mau shibun ya laj na tak mendong yau sim tirot sing bat iwo kyang nong ba
kita kiri kiri ya le kiba nyila tang man kenau ka kerteng kai ka benjai ka jai pendu ka jongi la ngimdon ya ukyang nomba la ngimdon ya tirot sing sim kata kadi ka jingkeli ka bakrau te ding na kada perlok kani ka jingilum jongi mta ka sngi leng ba kani ka program ka balengkot aiba mangamapi iwe pa iwe ngin sim ta ka rai reng ba on ngimi na kani ka jaka bangin pener ngu ya lade ngin pener ngu ya ka ri ka jai penru bangin pendung lade ya kata ka mensim jong tirot sing sim ka mensim jong ka jingsilur ka mensim klem ka jingkeran din ba kai ka bangi ngidon ika jingmot ka bahatam nak mata ka riboy nam ta ka district nam ta ka rib ka jai pendu ka jongi ngin bu ya tirot sing hakmat kumu captain uban yalam ya baro ki dekat jong ka riboy people's council kata kadi ka kerwo na kalian jonga langit scam ba kani ka jingwan jongi mata kasih hane ka nomble no ei bat baro ki bala ban kan mau ban pit ya ka ya udumot jong usim jongi kinda ngu kinda dem kinda pensyong nung rim ya kani ka por ka bangi yang ane mata nomor ba ngidon hapreng ka jaka ka balong kentak adu kata-kata Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai